ai khublei ïeit ïa phi kiba ïeit jong U Blei sa shisien pat ha ka kyrteng ka jong U Jisu sha kane ka jingïapuson ïa ka ktien ka jong U Blei. I extend my greetings once again to all my dear beloved in Christ at this time. Ngin ïa bteng pat ïa kane ka jinghikai jong ka mynsiem, ka jingim bad ka met. We are going to again continue on the message about the body, the spirit, and the soul. Ngi la ïakren kumno ka long kaba suk ban tip kumno phi sngew ha ka met, ka jingim, namar ki ïaid bad ki ïadei ryngkat ryngkat lane ki long constantly in touch. Yeah, we have already spoken about the close connection between the spirit, the soul, and the body, and especially with the soul and the body because they work in tandem. Lyngba ki ktien jong nga, nga ong ïa phi, nga lah ban pynmong ïa phi lane khlem da ktah ïa ka met ka jong phi. I have mentioned that I can hurt you in your spirit by not even touching you at all. Bad ïa ka mynsiem pat ym lah ban pynrung lane buh da kano kano ka lynti kaba long tynrai. And at the same time, we cannot really touch the spirit with anything that is innate within us. Katkum ka kitab Genesis ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 7. If we look at the book of Genesis chapter 2 verses 7, it says, Ngi shem ba U Blei u thaw ïa u briew na ka dewmet ka khyndew. We find that the Lord God had formed man out of the dust of the earth. Bad u pyrsad ha ki thliew khmut jong u ïa kane ka jingpyrsad jong ka jingim, la ong ba uta u briew u la long ka mynsiem kaba im. And he breathed into the nostril of the man the breath of life, and man became a living soul. Hynrei kaba sngewsih ka long ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3. And yet again, we find in the same book, chapter 3, La ong ba u Adam u la leh pop. It mentions there that Adam committed sin. Bad ka mynsiem jong u pat ka la ïap. And that his spirit begins to die from there on. Ka mynsiem jong u ka la ïap. His spirit died, Ha ka khyllipmat kaba u u leh pop. At the moment he committed sin. U Blei u la pyrsad ïa ka mynsiem jong ka jingim ha u. Yes, we know that the Lord has breathed his life into his nostrils. Hynrei ha ka por ba u leh pop, ka mynsiem jong u ka la ïap. But at the very moment he committed sin, his spirit died then and there. Ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 26. In the very book, in chapter 1, verses 26. Hangne U Blei u ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi, katba kum ka jingsyriem jong ngi hi. And God said, "Let us make man in our image, after our likeness." Hadien ba u Adam u la leh pop ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3. Yes, and yet again, as Adam committed sin in chapter 3, Bad ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 5. And again in the same book, chapter 5, Bad katu ka dkhot kaba 3 ka ong, u pynkha ïa u khun ha ka jingsyriem jong u bad ha ka dur jong u hi, bad uta u dei u Set. And that it says in verses 3 of chapter 5, and Adam lived 130 years and begat a son in his own likeness. Bad naduh kane ka por hi ka ïa jong ka jinglui lui. It can be said that from this time onwards, Naduh kane ba ki khot ka ïa jong ka jinglui lui. This which is called the era of innocence or the age of innocence. Mynta pat ngi don ha ka jingkaia jong ka jingaiei. We are now living in the age of grace. Baroh ki la leh pop, ong u Apostol Paul ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 3. Yes, the apostle Paul himself says that all have committed sin. Ha katu ka dkhot kaba 10 bad kaba 23 la ong baroh ki briew ki la leh pop. In the book of Romans, it says that all men have committed sin. Ba la pynkha ïa ngi na ka snam jong u Adam. And that we have been born out of the blood of Adam, the first man. Namar kata u Apostol Paul sha ka shithi ba nyngkong ki nong Korinth ka lynnong kaba 14 bad ka dkhot kaba 45 u ong. That is why Paul, in the first epistle of the Corinthians, chapter 14, verses 45, Ba ïa u Adam u briew ba nyngkong la thaw ka mynsiem kaba im. That Adam, the first man, was created out of a living spirit. Hynrei u Adam uba khatduh uba long u Jisu Khrist la thaw ïa u ka mynsiem kaba pynim. Haleluya. But the last Adam, which is Christ himself, is born out of the everlasting Spirit. Hallelujah. Adam uba ar, u Jisu Khrist, u la pyni, lyngba jong u ngi ïoh ïa ka jingpynim. Yes, through the second Adam, which is Christ himself, we gain salvation of our soul. U Paul haba u thoh ha ka shithi banyngkong ki nong Korinth ka lynnong kaba 15. Yes, Paul, when he wrote to the Corinthians in chapter 15, verses 3 of the first epistle, Bad ka dkhot kaba 3. In verses 3, it says, U ong ba u Khrist u la ïap namar ki pop jong ngi katba kum ki jingthoh. It says that Christ died for our sins according to what is written in the scripture. Ngi shem u Jisu Khrist u pynbna ha ka gospel u Ïoannis 3 ka dkhot kaba 6. We again find that, you know, according to the gospel, chapter 3 of John, verses 6, Ba kaba khan na ka doh ka long doh. That which is born of the flesh is flesh. Bad kaba khan na ka jong u mynsiem ka long mynsiem. But that which is born of the Spirit is spirit. Tang kita ki briew kiba la mad shisha ïa ka kambah ka jong U Blei. Only those people who have attained this gift, this blessing of the Lord, Ki sngewthuh ïa kane ka jingtrei ba shapoh jong u mynsiem ha ka mynsiem jong ki. They truly understand the working of the Spirit in their spirit. Na ka jinglong kaba kynja doh, ki long mynta ka jinglong jong ki kaba kynja mynsiem. From the nature of the flesh that they were in the past, they have now become the creatures of spirit in the present. Namar kata ngi shem ka kam jong ka regeneration ne ka jingpynlong thymmai. That is why we find that in the working of regeneration or revival of things within us, Ka long ka kam kaba nyngkong eh kaba trei shapoh jong u Mynsiem Bakhuid. It is a matter that pertains to what works within one's individual self. Da kane ka kam kaba trei shapoh jong u Mynsiem Bakhuid, la pynlong thymmai ïa ki mynsiem kiba la ïap jong ngi. This, by way of working of the Holy Spirit that is within us, we are being renewed every moment of our life. Lane la pynim pat ïa ki mynsiem kiba la ïap jong ngi. We are being renewed in our dead spirit. Ha kiwei pat ki kyntien, ïa ngi la kha pat. In other words, we can say that we are being born again one more time. Da u Mynsiem Bakhuid bad da ka ktien ka jong U Blei. By the Holy Spirit and by the very word of God Himself. Dei namar kata u Petros u thoh. That is why the Apostle Peter says, Ha ka shithi banyngkong, ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 23. In his first epistle, chapter 1, verses 23, Nga kwah ïa phi ba phin peit bniah ïa kane ka dkhot Baibl. I want you to look very closely with me at this very chapter. Ba dei da une u symbai jong ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba ïaisah, la pynkha thymmai ïa nga bad ïa phi. Because it says there, by the seed of the Spirit of God, we are being born again and we are being renewed again in our spirit afresh. Une u dei uta u symbai u bym sep shuh. This is the seed that is not corrupted. Ngi peit shuh shuh ha ka shithi jong u Titus ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 5. Again, we find in the letter of Titus, chapter 3, verse 5. Hangne la ong u la pynim ïa ngi da ka jingsait ka jingkha arsien. It says there that we are being born again by His Spirit. Nangta la pynlong thymmai ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. We are being renewed by the Holy Spirit. Bad dei tang da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid kaba lah ban trei ïa kane ka jinglong kaba shapoh ka jong ngi. And it is only by the working of the Holy Spirit that something within us, innately and within us, can really be transformed. Ngi peit kumba ngi la kren shadien ba U Blei u dei u Mynsiem. Like we have mentioned earlier, that God is spirit. Bad ba kita ki nongmane Blei kiba shisha ki mane ïa U Kpa ha ka mynsiem bad kaba shisha. And that the true believers of God are going to worship Him in spirit and in truth. U Adam uba ar kaba mut u Jisu Khrist u ai ka mynsiem kaba pynim ïa ki mynsiem jong ngi khnang ba ngi lah ban mane ïa U Kpa ha ka mynsiem bad kaba shisha. Haleluya. Hallelujah. The second Adam, which is Christ Himself, gives us this spirit. He renews us from within us so that we are able to worship God both in spirit and in truth. Namar ki dei ki jait nongmane Blei kiba U Kpa u wad ha kane ka pyrthei kaba mynta. Because these are the very kind of believers that the Lord God is looking for at this time. Bad ngi shem ba dei tang da ka mynsiem ba ngin tip ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. And we also learn and understand that it is only by the Spirit of God that we can truly understand and perceive the ways of God Himself. Bad ka hima jong U Blei, ong U Jisu Khrist ha ka Gospel u Lukas 17 ka lynnong, ka long hapoh jong ngi, hapoh ka mynsiem jong ngi. And yes, you know, in the Gospel according to Luke, verses 17, it says that the kingdom of God is within us. Ka hima ka jong U Blei la sngewthuh tang da kita ki briew kiba la ïoh ïa kane ka jingkha pat. Yes, we can say that the kingdom of God can only be understood by people who have had the experience of a renewal of the Spirit and a reborn again experience. Bad kiba la ïoh ïa ka jingpyndap jong U Mynsiem Bakhuid. Those that have been filled by the Holy Spirit of God. Ngi sngew shisha shisha ïa ka bneng lane ka hima jong U Blei hapoh jong ngi. Yes, we truly feel the presence of God and of the heavens right within us. Bad ngi shem ba lymda la pynkha thymmai ïa kaba shapoh jong ngi. And yes, we also truly find that unless we are born again deep within ourselves, ngim lah ban ktah tip lane sngew ïa U Blei, namar U Blei u dei U Mynsiem. We cannot perceive, understand, or feel God because God Himself is Spirit. Ngi shem shuh shuh don lai ki bynta ha ka met jong u briew. And yes, and yet we again find that there are three elements in the being of man. Kaba nyngkong ki doh ksah. In the first, we can say the muscles. Kaba ar ki shyieng. The others could be, we can say the bones. Kaba lai ka snam. The third, we can say, is the blood. Kine la ong ki long ki lai bynta kiba kongsan jong ka met ka jong u briew. These are the essential elements that is present within us physiologically. Ha kajuh ka por don lai ki bynta kiba ïasoh lang ha kane ka jingim lane ka soul. And yet again, there are three elements that are closely connected as we talk of the soul of man. Kaba ki ong kata ka intellect, ka bor pyrkhat ban pyrkhat ïa ka jing, lane ka emotion, bad kane ka willpower, ka bor ka ban mon, ka ban ïeit, bad ka ban pynkhih ïa ka jingsngew. That which we talk about is the intellect, which has to do with our feelings and our emotions and how we conduct ourselves. Ngi don ïa kane ka willpower, ka bor ban mon. The second is the willpower and our ability to choose right and wrong, ban ong hooid lane em. To say yes or no to things. U Blei un ym pynbor ïa ngi. Yes, God does not force us. Ngi lah ban kyntait ban ïohi, ban bam lane ban ïaid. We can choose whether we walk or we choose whether what we eat. Ngi peit ïa u briew la ai da U Blei ïa kata ka bor ban mon lane ban jied. Yes, this is something very distinct in us as human, as that is that God gives us the freedom to choose. Te kumta ngi peit ïa kane ka bor pyrkhat, ïa kane kaba ar ka jingsngew bad kane ka mon kaba laitluid, ki pynlong ïa kane ka soul ne ka jingim u briew. So if we talk of the intellect, if we talk of the emotion, and when we talk about our freedom to choose, we can say it pertains to our soul. Ha kajuh ka por ngi shem don lai tylli ki bynta ha ka spirit lane ka mynsiem. And yet we can also talk of the three essential elements that pertains to the soul. Kaba nyngkong ngi peit ka jingïatiplem, kaba long kata kaba ki khot ka inward faculty, ka bor napoh kaba lah ban trei kam lane ka bor pyrkhat kaba ïathuh ïa nga kane ka long kaba dei bad kane ka long kaba ym dei. The other thing is our ability to perceive things, to decide whether this is the right thing for me to do, or whether this is not the right thing for me to do so. Kaba ar pat de ka dei ka jingmane. The second is worship. U briew baroh ha ka pyrthei satlak u don kata ka jingkwah ban tip ïa uta u bym lah ban ïohi. You know, men all over the world and through all ages always has this innate desire to be connected with the one he does not really understand, but one who creates all things. Bad kata ka long U Blei jong nga bad jong phi. And that is our personal Lord God. Khnang ba u briew un ïoh ban mane ïa u. So that man can truly worship his creator. O, u ong ha ka mynsiem, shano u don, kumno nga lah ban ïashem ïa u. Man is always deep within himself, is always looking for answers to these kind of questions. Kane ka jingsliang ka wan ha baroh Kaba nyngkong kiba don bad kiba kwah ban shem ïa U Blei, don ki briew kiba kwah ban shem ïa U Blei ha ka nature lane kiei kiei kiba thaw da U Blei. Yes, this is present in each and every individual, whether he believes or he does not believe. Some people believe in the things that they see around them. Don kiba sliang ban ïa lap ïa U Blei ha ki jingtei. There are other peoples who want to see God in things that they create themselves. Lane ha ki temple da kaba pynlong da shibun ki jingleh niam leh rukom. Some people look for God in temples created by themselves, built by them. Bun bah ki niam ha ka pyrthei, ha ka ri India ki wad ïa U Blei ha kane ka rukom. And there are many religions in the world and also in our dear country, India, that people by the millions look for God in such manner. Kaba sngewsih ka long ym lah ban shem ïa U Blei da kita ki lynti, hynrei dei tang da ka mynsiem, ong ka ktien U Blei. But what is really disappointing is that one cannot really truly find God if we look through such means. Ngi shem katkum ka Baibl ba U Blei u dei u mynsiem. Because the Bible clearly says that God is spirit. Bad ba kiba mane ïa u kim lah ban mane da kumne bad kumtai, hynrei tang da ka mynsiem. And those who truly believed him and wants to please him can only follow him through the spirit and through truth. Ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. In spirit and in truth. Kaba lai ka bynta ka long, kaba long lang jong ka mynsiem, ka dei kata kaba ki khot ka instinct ne ka intuition, ka natural ability, ka jinglah ne ka bor, kaba na lade hi lane ka sap nga lah ban ong. The third is that which pertains to our intuition and, you know, this gut feeling or the sixth sense that we often talked about. Kane kaba long ka jinglah lane ka intuition, ban sngewthuh ne tip ïa kaei kaei khala khala hangto hangto. This ability to understand and perceive things right at the very moment, Khlem da pyrkhat bha. Without even thinking twice. Ngi peit u ksew, ngi peit ka miaw, ki don ïa kane ka intuition. Kynsan kynsan u shu mareh. If you look at animals like the dogs or cats, you know, they just simply do things out of impulses. They're driven by their instincts. U tip ba ka don ei ei. They sense that there are things around them. Kumjuh ka dngiem, u khla bad kiwei kiwei ki mrad. Similarly, bear and tigers and all these other animals have this faculty within them. Ki don kane ka faculty, ki don kane ka jingsngewthuh kaba kyrpang. They have this ability to understand with things which we perhaps as human do not understand. Ma ngi ruh ki briew kynsan kynsan ka jingpyrkhat ka wan ha lade. Sometimes even us as human beings, we perceive things within ourselves. Oh, nga leit peit noh i paralok. Perhaps I have a feeling that I should visit a friend. Oh, ngan leit hangtei shiphang bad kumta ter ter. Perhaps I should go to that particular house just this moment. Bad kumba ngi la kren ha ka jingïadei bad kane ka jingïatiplem kaba pynrem. And as we have talked about this conscience which pricks us, which is a, we understand that this is the wrong thing to do. La ong bun ki briew kim lah ban ïap noh kumto kumto. It's said that many people just simply cannot just die like that. Namar ba ki don ïa kane ka guilty conscience, ka pap ba ki la leh, ka jingsngewrem ba ki la leh ha ka bakla ha ka jingim jong ki. And right at the last hour, they still feel guilty about what they've done in life. Ki ong khlieh khot i hynmen ba in duwai. Sometimes they would refer, you know, they say, "Please bring my sister or my brother over." Khot ïa uta lane kata ban leh ei ei. Call this man or call this woman to do something at this hour. Kiwei pat ki leh niam, ki leh rukom, bun jait ha ka jingim jong ki. There are others who does all kinds of rituals in their lives. Namar ka jingsheptieng ïa ka jingïap. Because they're so afraid of death. Ka jingsheptieng, ym lah ban ïap katno katno ruh. Because, you know, they're gasping for breath, they're up on the verge of dying, but they can't really give out their spirit. Kaei kaba ngi la leh, la record lane la buh jingkynmaw jar jar ha kane ka conscience, ka jingïatiplem kaba ki ong ka dei kata ka tape recorder ka jong U Blei. This is what we say as the conscience, because it records the things that we have done over all the days of our lives. Pule bha ïa ka jingim jong u Voltaire, uta u famous agnostic of France, uba u briew uba pawnam, uba hikai ïa kane ka jingbymlah ban pynshisha ïa ka jingdon jong U Blei. When you talk of the philosopher, the French philosopher Voltaire, who's also an atheist, Shibun ki kot jong u ki da rkhie beiñ ïa U Blei ha ka jingim jong u ba u thoh. He mocks God and the presence of God in many of his writings. Ngi peit u ai shibun ki jingkren pyrshah ïa U Blei. Yes, he would deliver speeches and talks, you know, mocking God. Ha la ka jingthiah shuwa ba un ïap, u la khynñiuh itriem bad u la lynñiar da ka jingsheptieng. And before he died, it is said that he was convulsing in his bed. He was so terrified at the moment. Ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa u, la ong. And there were no one who could really assist him or help him at that time. Ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa u na kata ka jingsheptieng bad ka jingkhynñiuh. He was so terrified that, you know, he was driven by fear to the point that no one could really help him. Namar ba la pynkhuslai ïa u da kane ka jingïatiplem kaba pap. Because he was disturbed by the conscience that he carried all throughout his life. Khatduh ngi shem ka Baibl ka kyntu ha ka shithi ki nong Thessaloni ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 23 kaba ngi la pule shakhmat. And yes, we find in, again, according to the epistle of the Thessalonian in chapter 5, verses 23. La ong hangne, to ai ba yn sumar kyndong ïa ka mynsiem. It says there that let us thereby sanctify ourselves, our Ngin ri spirit, kyndong ïa ka jingim jong ngi. So that we become, preserve our spirit and Ngin ri our soul. kyndong ïa ka met jong ngi shi tylli khlem jingrem haduh ka jingwan jong U Jisu Khrist. We preserve our body, our spirit, and our soul to the coming of our Lord Jesus Kata ka long ka jingthoh jong u Apostol Paul. These are the writings of the Apostle Paul. Bad ngi shem ha ka shithi banyngkong ki nong Korinth. And yet again, we find in the First Corinthians, Ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16 bad 17. Chapter 3, verses 16 and 17. Ka Baibl ka kren ïa ngi kiba ngeit ka ong. The Bible talks to us, the believers, and says, Phi phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei. Don't you know that you are the temple of the living God? Bad ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi. And that the living Spirit lives within you. Kata ka long ha ka mynsiem, ha ka jingim bad ha ka met. And that is that in your spirit, in your soul, and in your body. Ka long kaba kmen ban tip ba U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid ki shong ha ka met jong ngi. Amen. It is such a delight, amen, to know that God dwells within our spirit, our body, and our soul. Amen. U Blei da U Mynsiem u shong ha kine, ha ki dkhot met ki jong ngi, ka mynsiem, ka jingim bad ka met. And that God, through His Spirit, lives within our spirit, within our soul, and in our body. O nga dap da ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta ba nga long ka temple jong U Blei. I'm so happy to know that I'm the living temple of God. Hallelujah. Hangne u Paul u ong lada uno uno u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei. And the Apostle Paul himself says that whoever defiles this temple, Ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot namar kata ka ïing shong U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma phi keiñ. And God himself, amen. And God, hallelujah. And God himself will destroy that person who dares to defile the temple, because he lives within our spirit, in both body, soul, and spirit, and he lives within us. To ngin phikir kumno ngi bam, kumno ngi dih. And thereby we should be on the watch as how we eat, Kumno ngi im, kumno ngi phong jaiñ ha ka met jong ngi. How we eat, how we dress, how we behave. Kumno ngi leh ïa kane ka met ka jong ngi. What do we do with regards to our body? Namar ka long ka temple ka jong U Blei, ka ïing shong ka jong U Blei. Because this body is a temple of the living God. Ngi hap ban sngewthuh, ban pynkhuid, ban pynkyntang man la ka sngi. We have to understand what we need to sanctify and to preserve this body every day of our life. Hangne shuh shuh u Paul u ong namar la thied ïa phi da ka dor bah. Praise the Lord. Praise the Lord. And the apostle, hallelujah. The apostle Paul also, you know, re-emphasized by saying, "You have been purchased by the precious blood of God himself." Namar la thied ïa ngi da ka dor bah. Because we have been purchased by the precious blood of the Lamb. Namar kata to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ka mynsiem jong phi. Thereby you should glorify God in both your body and your spirit. Pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ha ka mynsiem jong phi kiba long ki jong U Blei. Glorify God in your body and in your spirit, those of you who belong to the Lord. Hallelujah. Kaba long ka mynsiem, ka jingim bad ka met. Which is the body, the spirit, and the soul. Ngi dei ban ri kyntang, ban ri khuid ïa ka. We have to preserve this and preserve it and sanctify it. Ngim lah ban tip U Jisu un wan ha kano ma ka khyllipmat. We do not really know when is the Lord going to return back. Ngim tip ïoh dei shibit mynmiet. It could be today evening itself. Ïoh dei lashai. It could be tomorrow. Un wan kum u nongtuh, ong ka Baibl. He comes like a thief, the Bible says. Hato kine ki dkhot met jong ngi baroh lai, kine kiba u Paul u la ong ba ngin rikhop, hato ngi rikhop ne ngi pynjakhlia ïa ka met jong ngi? Thereby, the real question is, have we really preserved this body, spirit, and soul, or have we defiled it? Ngi bam ki jingbam, ngi dih ki jingdih ban pyntngit ïa ka met jong ngi shapoh. Many a times we eat the things that we shouldn't eat and defile our body within ourselves. Ngim pyrkhat ba ngi long ka temple ka jong U Blei. We do not realize that we are the temple of the living God. Lada ngi pyntngit. And that if we defile, Lada ngi pyntngit. If we defile, Hangne U Blei u ong ngan pynjot ïa ka temple jong phi. And God himself, you know, gives a command and tells us that he's going to destroy this body of ours. To ngin rikhop ïa ka ban sumar kyndong ïa ka mynsiem ka jong ngi. Thereby, we have to really work so that To ngin rikhop ïa ka jingim jong ngi. That we are sanctified and that we preserve our body, our spirit, and our soul. Bad to ngin rikhop ïa ka met ka jong ngi. We should also preserve our body Shi tylli khlem jingrem haduh ka jingwan U Jisu Khrist. In one wholeness till the coming of our Lord Jesus Christ. Phi phim tip ba phi long ka ïing shong Don't you know that you are the temple of the living God? Bad ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi. And that the Spirit of God lives within you. Te lada uno uno u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei. And thereby, whoever destroys this temple, Ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot. God himself is going to destroy him. Namar ka ïing shong U Blei ka long kaba khuid. Because the temple of God is a holy place. Kaba long ma phi ko ka met ka jong U Jisu Khrist. Because it is you, the body of Christ, my dear believers. La thied ïa phi da ka dor. You have been purchased by a price. Phi hap ban ri khuid ri kyntang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. You have to preserve your way of thinking. Phi hap ban ri khuid ïa ka dohnud ka mynsiem ka jingim jong phi. You have to preserve your heart and your intent. Bad ban sait da ka snam ka jong U Jisu ïa ka jingbymhok baroh man la ka khyllipmat. And you have to have your entire thinking, your entire way of conduct to be washed by the blood of Christ. Bad ba ngin long kiba khuid, kiba khuid, kiba kyntang ki jong U Blei. So that we become the holy of God. Ba ha kano ma ka khyllipmat. So that whenever he comes, Wan U Jisu. Whenever Christ appears, Un rah ïa ngi namar ngi long ka temple jong u. So that he lifts us up and that we are going to be with the Lord because we are the temple of the living God. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. U Blei un kyrkhu ïa ngi. May the Lord bless us. U Blei un kyrkhu ïa phi. May the Lord bless you. Ïa bteng ban duwai na ka bynta jong ngi. Please continue to pray for us. Duwai na ka bynta kane ka sngi U Blei, sngi U Blei kaban wan. Please pray for the coming Sunday also. Ba U Blei un ai ka khubor lane ka jinghikai na u. So that God gives us a new message for each one of us. Ban tei ïa ka met ka jong U Jisu Khrist. So that God can build his own body. Ngi donkam palat ïa ka jingduwai ka jong phi. We really require your prayers. U Blei un da kyrkhu ïa phi. The Lord bless each of us. To ngin ïa duwai. Let us pray right now. Ko Trai, nga duwai ïa me. Heavenly God, Halor kine ki jingshisha baroh khoit. I pray over all these truths. Ïarap ïa ki briew ki jong me. Help your people, God. Ïarap ïa ngi ko Kynrad. Help us, God. Ba ngin ym long tang ki nongsngew. So that we are not only hearers of the word, Hynrei ki nongleh ïa ka ktien jong me. But doers of the word. Ki ban kohnguh ïa me ko Trai. Who obeys you. Ban rikhop kyndong ïa la ka jong ka jingim. That we preserve our spirit, our life. Haduh kata ka sngi ka jingwan ka jong me. Till the coming of you, our Lord and Master. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. For in your name we pray. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. May the Lord bless each one of us.